ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Haga khanri trek jalio arja arpun rio ko we ka ambulance ka buket ye we khlong mashi tomjur ba ka blang thmu banyalam shaka jaka sumar kala sakut hashiteng linti hadian ba ka we ka trok hat saw shaka ka bakla shimmur bat sakut hapreng jaka surak omsong bathar khma ribhoi district na ka jingyo opyang ye ka video bla saphriang hakarin san social media lala pani I pat ba ka te ka trok kala light hadian ka jingman ai jing rap jang ki pat ba pat kin thop jang ki nong yelam ka VPP ka bakin thop yo president rang ba uba Aden mala basayo mon kibrang wan pai na kawe kijing lang ka bakilapan long hayo jirang kat kum kijing tip ka bayo akani ka ja ha ka por jan miet ha ka por saw shiteng ye malaong bana ka jing bakla shimmor ka te ka trok hat saw shaka kaladan kijing thang kali ka bajur ka bakate ka trok klapan sakut lut ya baro ki kali ki babuat na dien bar ka wan na sharum kum juru ka kali kit nong pang ka bala sakut lang ha ka te kijing ja Deha gajing yo iya kini kam tamru basakut ka kaliket nongpang bau ba adan ulami na kali haringkat bat kiwei bat banait ai jing rap ka bala shimpor hadu shikanta ea bala penlong yo president rang ba ka VPP bat ban bat lingka banti khindo ha ka te gajing ye khon ban penlat jaka ya ka te ka trok bakan yo ban khi na gajing la ban penlat jaka ya ka trok ha saw shaka ban khi la penlat noi ka kaliket nongpang bakan ya chwa bat hadin ka ma shiteng janta la pa ban yo aru ban ai lat ikiwei ban ya Phía trong nợ phi start nợ phi stay. Cho. Em không em không em. Em đã ăn thì không để chị đâu. Huna lala aja. Kalau pernah sehat, berikan tu, hukum itu hukumnya. Baik. Coba syuk. Syuk. Betul. Start no teru, start deh. Start kan now. Abet. Come on, wait. Sana.
Udah kiri itu dalamnya ada mana kiri itu yang lain. Bisa naik dari Pelak saya gini apa boleh? Habis semua lalat. Oh ya. mobil setar terlalu langsung mulai. Lalat sini, lalat. Kelas sini. One, milih. Ya, kalau alat sih. Alat. Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpunyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ikan diat bat ka batau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukam shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya